ya ka politics kiang o pi ngap YouTube arden leila sheno ban pen kho ya ka politics ha ka politics te ha ya lang te uksoi bu angel rugyo kum nong nge ba uksoi bu angel kila ben long parlok le ni kini ya lang nong kata ka de ke jing persu thu bakla ka ba kraw hadu kata nangong set artli ke masih dur haga jo ke sem lara kan pra ke sem pom ngani thong kumno un ya lang tok su bu angel la pin sko tho pakla yeki pai pa la chutnyan jubor haga jimot chipkhat jeki pai pa bagata ka politics kade ke bajaklia Denmark kata bang ngim ju sultanat banlik jingalang haga por election ban snap iginia ban snap yekita ki jutang ban snap iki mat iki pung jong kita ki nongalam ki basei habangi jiet nomi khmat ngi jiet tang man pendap rukom habangi li thep but ngi lek tang man pendap rukom ngim tip e ruem halor gunung rem ngi thep ngim tip tang bang ngi lek thep but balai ngi lek thep but pat naman ngi sare ayo sa kenyap agi breu shulet thep but tang ba sare ayo sa kenyap kamdai na kajing snow tho kamdai na kajing champang kamdai na kajing mut kabashai ndela shulet ban pendap rukom bayo kiong bangalayak ladangan le theput kata gan gade kabangi lap babon ba ngi bakla te bangi shulet ban thep tang bandap rukom tang ban like sha kenyap kibriu te ngi thep bakla teng ngim tep nalade ka por theput dangi klinak perlok pan thep eno menta men thep eno menta ngim su thu naladi tang bashi thep lagi perlok thep laga thep hei nomor ta ko ki pai babi ki belong ki palado ki prasnam ki parakher ki paramer ngilong ka wei ke chat men riu khasi ken rebu pnaru bhai war maram lingam ngilong ka wei ke chat men riu ngidon ka banya sno tho lang manda badai tang ka sinshar ka khadar ka khoi ka balaban ai ki khon ki kti ki jonga ki jongpi ka pateng ka paket ka banwan ya ka tagal lawei ka basyan kom gani ka por ka bangi emanta kajing kabangi mat kachaba pipai kajing hiar arsut kayo kakot kajing ban kajing duk kajing kerduk kajing rem dor ki kajing sumar ki jaka sumar kajing rem dor ki jaka puli kajing em gaba sosat kajing bam shngan kajing jot bat kumlaong pilai ngatrai ki samla ki balanang ki blasta ki basa shikani ka jaka ki I kumnola ai ya kata report baga jela Meghalaya kadai ke jela ka beduk tam hakitan shatai lamingi kadai ke jela ka basan ke beduk tam hagri India berokoi kata kadai ka kerdan ka bangibat kumnungi hun bansyong bangi duk kumnungi hun bansyong bangi bi kumnungi hun bansyong bangi sadin hato yunong ngin ut ngin shuhon ngin ong kata kadai ka mon ke joblei kalau ka babakala la ngi ong kadai ka mon ke joblei bangin duk ublei umman ngi bangin duk ublay la kerkui ni gari ke bayi ke jingi ulap bo agni gari ke jingi ya ka spa ka bakrau kam mariang galong ka mariang ka batingen kata ka chela jingi mencuala tikum kata ka hill station lani ke jaka lum ka bapenga ndai menta kami apher shu ke jing shit kom hagoti lani kum gi wei pat ki jela balai galong kum ni shanu ka ja ka tu kam mariang ka batingen ka bublay lo ayangi kimar po kendo kaspa kabau blay ai ki ding ki si ki krem ki kro ki wa ki kshat ki ba itnat ki bala ban kring ye ki nong jungo kai perthai nak kelengari bagin wan ban pet yapi ya gani gari ki ji bara bagi nong jungo kai perthai ki wan kemla ban wan thli ki na ban wan ban ka pisa haban plut ye ka pisa ka jongki shagani ka jaka ngila tuno ye kata ka kerdan kam shemla don gano ka ban penmentoi yang i